kalong gajing sengu tomet habang ayo I ba utu samla ubala sya tangan lah rius ngi ti kalong ke ai ka ba ngimla ban priang lada ki khun samla jongi ki hap ban mat ya kita kijing ki hap ban sya sakat nu ya kita kijing ki bana ka wei kapor sya ka wei pan tengah kwa ba nganang ai men sim ya uniu khna uba Deuta Sherman jongka GTF ngakwa ban ai mesim ya u ba unnang yo bor ba unnang yai pen ba kani kajingwan ra ya kata resort kadei ka ba ngimla ban pedang namar ba ngalayo I hakini kisnem balalen hakaba kiju ai wai ya iba Michael's em tingi dei ban sengu burum ya ibala trei kata ka kam ka ban wanra kata ka roi kapar na ka banta ban ai ka jing syakri ya ki Doris ki bawan nabar Henry ngalayo bun bun senem ba kata ka jing ai wai ya lasu bu kendon bakala poisya ka por ka ba kinnum ai syu ti jaka bakin nang ai mensim ya kita ki briu ki jongi ya kita ki samla ki jongi Henry ngayo bakat ya uri orang baru kamdan kata ka jing burum kamdan kata ka jing khensenep ti ngangech kem ba kini ki samla ki bayakhi na ka banta kata ngangech kin dapat bat but din ban yo ya kata kalawai ban yo ban dapat jangai bah ya ki ki baap ka jing ma ha ka jela ka jongi na ba ngidan shibun kita ki riu khrau ha ka ri jongi ki bal ala ba kin pli kat ya kita ki resort ki ba shabaru ki ba ngila ban ong ki ba la ban ya pen ya ringkat kedan bat ki wei ki jat ban riu ru ki ban wan ra ya kita ki resort tengah kwa ban ong bawat mangaru nganut bangan challenge bangan ong bangala bangan le kat ya kata lada ka sarkar ka ai mensi menga namar ba ngaladon lupa ha ka kam ka ba ka sarkar ru kala ju ai jingerap kala ju ai kata kalat ka ban naka nadu ka sarkar pedeng kala judan kita ki lat jingerap ka ba kala kersyan yang ti lada ka sarkar kala ban ai yang aru kat kataru ngala bangan le kat ya kata ka ba kat ya kata ka 5-star hotel namar ngaladon lupa ya ka 3-star hotel ti kata kadei ka ba nakayeng kasam ka jonga ka ba ngiladep pen kre ya kata ka 3-star hotel la bun bun snem ti henry lingba ki jing ki babun ki ba ngi hap ban ya khun da ka bor la jong ki ba ngi dan bun ki jing ki ba nakaliang ka jing ya dei bat hasnong hat hau bat kinu ki kam ki ba ngi ya kendu kalong ka ba yang ngi ba ngin kentiu syakita ki kam ki ben syajarong ki wei ki jat ben riu tinga kwa ban pen sngo ha ka sarkar ba ngadei ka briu le si ka ba ngala nut bangan kenjo syakita ki kam jong kata ka 5-star hotel lada ka sarkar ka ai men sim shushu yang bangan la bangan kentiu ya kata ka kam jonga ka baladon lupa ka 3-star hotel bat kata kadang sa teng menta namar ngadang ap kami lenti ya ki ki ba ngandang wat kilat ki lenti bangan kentiu ya kata ka kam ka jam jonga ka bangan yo bangan ai kam ai jam ya ki samla ki babun ti kata ka dei ka kam ka jong men jonga ka ba la jupen le ju yalam lenti anga nadu men ba ngadang don ar house nem ngala judon hasanda jong bat hadu ka khalip mat ka ba ila khalat no ru baro ki kam ki jong ila IT hanga bat ba ngakwa bangan penyo sngo ki bor ki bahalor bakata ka kam jonga ka basa teng menta tela da ka sarkar kan ailat kum ya kataru kamot ba ngamdan kam bangan shim kat da kata ka lumpong deng ru kadai tang ka jaka ka jongahi ka bangan kentiu ya kata ka 5-star hotel ru kadai ka lasuk ya sarkar bahkan kentiu yang
kita ki nyong song snong jong ka jela kitang kata ngakwa ba phinya ai men sim haki komen lada kalong ka ba ngasngau dei bangan ya chakmat ne lada kam dei shu karta ka jongaru ngan sapet hakba ki pateng ki jonga kinu ki badai ki ban chimti ya kata ka kam ka jonga kamut ba lingba ki comments bat lingba ki bahayeng ki bahasem bat lingba ki riu ka sarkar ki badai pet ya kita ki kam ki baya dei bat kita ki kam ki jong ka yeng ka sam ka jonga de le si ngin sari la ban yo kita ki 5 star hotel la ki jong bat bangin yo kam bet tang ki riu ki jongi tang ki kun samla ki jongi ngila pahu kita ki kam thublei shibun